Kaseng BJP jong ka Jylla kala Kyntu ya ka Sorkar Jylla Pynshai ha ka bayadai bat ka jing penjalan ya ka Samoi Treikam jong ka Khadc bat Jhadc. Haba ai jing kren Halor kani ka rai jong ka Sorkar. Unong ai ktien jong ka seng BJP uba kharkrang ulaong ba ka Sorkar kala ban penjalan ya ka Samoi Treikam Halor ki daw ki babyang bat ki balong kerki. Da ka bakadaw pa ki pat ba ki kwa ka jing Pynshai. Uba kharkrang ulaong Baya ka Samoi Treikam jong kitay ki Artali ki District Council omla ban penjalan klem dadan ki daw ki babyang. Kum ban chupen ken mau ya ka ne ka rai ban penjalan ya ka Samoi Treikam ka Khadc bat Jhadc lashim da ka ken huan ki menteri Sorkar ha ka jingalang ka blapan long ha ka sngi thoding. Term of district council on flimsy grounds and all. There has to be some valid reason. So we leave it to the government to come clear on that. Kaseng BJP bat NPP